Hadin ka jingwan hiar ka bakansan siya nongba shlong jong ka kenhun ka Delhi Sikh Gurudwara Management Committee haka khalai tarik Risau Arhajar Arpuway kalapelong ka seng nyotrep Integrated Territorial Organization lani ka hito menta ka singi ka khatphra tarik Risau kala lejban ujor siya ka office jong ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District nagabenta banpani ka jingpan syai bahatu kita ki brio jong kate ka kunhun ki Punjabi ki bawan na Delhi ki layo na em ka jingbit lani ka permission halor ka jingpenlong ka jingilang pai ba ka jongki namar kumbalong mentahi ka jela kampat light na ka jingpang khlam covid khat khandai bat shushu lo ongru banakaliang ka senghi ka ay ka jingkershan ne ka rai jong ka sarkar ban penken ria ye ki harijan na themetor bat kilo ongru ka jingyo wanrung suk kita gi khar Punjabi shapo ka jela wala hadin baladon ka entry exit point kapau shai bagate ka entry exit point kala shudai tang ka jakale test corona om ban pej parman bhai ki bri ki banabar jela ki ba persang ban wanrung shapo ka jela mekalaya Territorial Organization ani kata ka hitu dilawan ye kendu bat i EDC badiru EDC in charge i kom hawa te hagane ka jingi kendu jingi kadai halor bangi komplain persya ya ka DSGMC kata ka Delhi Sikh Gurudwara Management Committee halor ka jingwan jongka sani sha jela jungi kane ka por ka barang donu meu tam covid ka kandai ta hagane ka komplain ni lapan baik ka clarification la ne ka jingwan sha ni DC Badan Buram man pensya yang ni halor ka jingwan ka basendat ka jingwan jong ki khar Delhi na hane ke jela jungi ban bat kila convene ru ya ka meeting hathem motor yo mulang ha ka janmiet ka khar lai tarik Oktober arfa puwai bat ya kane ka jingelang la penlong ru presiden Sardar Manjinder Singh Sirsa te ngi ling ba ki pelat lat patai kubor nong sain himangi i ba ki duna bre hendre la wat ni toket ngiyo dikidor ba ki buan ba kendre ki buan bah ka jingelang ka ba kila pengkhen ru ya ka kendon jom ka ne ka SOP ka bla tha da ka office jom ka DC Badan Buram te halor kane ka jing wan gini ki brio sekane ka jela ka jungi ni pa bantip shai na ka DC hato gini ki brio apply ka permission tani em te lada kila de lada kim apply ru ka ai nakaliang ka sarkar jela bat naka DC kana kan penstam iki bat kawai ru ka jingwan jongki kane kade ka provoke ya ka jela ka jongi to ka bawan aiding haba menta kadang don kane ka controversial hak haperdeng jong ka pandemic bat kini ki illegal settler bangi pa bat man panjing pensai wat naka sarkar Punjab hato kala kloy ban long kata ka basmulam kaban map jadi kita ki illegal settler ki badan hapo ka jela ka jongki balai ngi don klong snam tamangi bangin smulam je kita ki bro ya ka ai hangni ka badai ka ba long bean ngi na kaliang ka jongi ngi kersan ko government bat kadai ban relocate bat kadai ban kanria be ki wot na kan ka jela ka jongi bat halor ka jingwan jonggi ni mentuk ka singi ka khalai ter ka janmiet don kilo ulub hols ka babiang kala dai sya kumba ka ong ka sarkar ka dai tang ka jakarta corona kam dai ka ban check ya ka jingrum ka jingmi jongki bar jela badai ngindala yo ya conversation lingba ka WhatsApp bat kini ki antri sarkar ka badan apo DC office film da pempau berteng ngalak kali lo ki ngong ba film awareness kila syong kita ka in reply ki syong ba kemtep ta kamut ka ba smo phla hadu kata kan ba hangni la do wan du nong we nong ar kasuk bah ka rukom rung wan mi hangni ha jala jungi tengin na kaliang we jungi hagalor kan ne ila i don kam sha ba wan ra sha pat ayal pi ne yo kalau we pat ka pateng we jungi kan poi ka jingjot tengin na kaliang jungi dang dawa shisho na ka sarkar ba de ban pungkloy ban stat no ban relocate ni ki brio khnang ba kini ki banabar kimde ban wan tuklar ka kam si yeng kam sem ku jungi bre kan ne ka kam yeng kam sem jungi la dengi bam de tekado nang ibam do kutung na kata kati kamram jungi nobody and no one have the right to come and intervene in our state kabakta jak imlang ka lang jungi but haga to ko khat saw tarik ru haga singi bangal interview ha to ka studio jong batesi TV rumah club badon gi kato kan gi kali jongi ka bahaga number bathak TV Punjab ki bala syang sahu kato kamdai ka ege hendai kadi tanggaban provoke gi kon samla hendai to wat la katar ngi long ki besha ngi tikka sha tewat akhini singi badat ni ka menen don kum ka
kiba kini ki lagi khar Punjabi kiba kini da kata ka middle finger kini ki kena ki jongi ring idang susngap bangi dang ong ki ke let me la yong shep nin se insari ya kada kalenti ki ani don ki video evidence kini kita henry ni kum ki khom sam lang in petkai sha lada kistan ngin pemkot mengi